Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Mawshynrut Circle, mynta ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u DC ban pan jingshai halor ka jingbym pat treikam pura ka Civil Subdivision kaba la ïaid 6 snem, bad kumjuh ka Shahlang C&RD Block kaba dang shu plie thymmai ha u snem ba la lah. Na ka liang jong ka seng ka la ïathuh ruh ba haduh mynta kiba bun ki tnat ba donkam hapoh ka subdivision kum ka supply, election, SDSEO bad kiwei kim pat don satia, bad dang hap pynïaid hi napoh ka DC office Nongstoiñ, kaba la wanrah jingeh ïa ki paidbah ka thaiñ ha ka leit ka wan, bad ka jingbym pat treikam thikna ka block ha Shahlang ruh ka la wanrah jingeh ïa ki paidbah, khamtam ha kaba ïadei bad ki skhim sorkar bapher bapher. Kumta na ka liang jong ka seng lyngba u DC ka West Khasi Hills District, ka la dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynbiang noh ïa kitei ki tnat treikam hapoh ka Civil Subdivision bad kumjuh ïa ka Shahlang C&RD Block khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah. Na ka liang jong ngi ka FKJGP Mawshynrut Circle, mynta ka 9 tarik ngi la ïoh ban wan ïakynduh ïa u Deputy Commissioner halor ki kam, halor jong ka subdivision kaba la don hangtei ha Mawshynrut kaba la 6 snem mynta. Hynrei katkum ka jinglap ka jong ngi ka long ba, ka jingshem ka jong ngi ka long ba, naduh ba ngi la ïoh ïa kane ka subdivision, ka long ba kane ka subdivision haduh mynta kam pat da treikam pura, dang bun ki jingduna. Te dei halor kata na ka liang jong ngi ka seng ngi wan mynta hangne ka long ba ban pynsngew bad ban dawa ka long ba kin pynbiang noh ïa kane ka subdivision. Ka jingshem ka jong ngi ka long ba ba bun ki jingduna hangne haba ïadei bad ka Election Commission ruh ngi i shathie kam pat don haduh mynta, ka Treasury ruh kam pat don haduh mynta, bad ka supply ruh kam pat don, nangta ka SDSEO haduh mynta kam pat don, bad ka registration ruh kam pat don. Te na ka liang jong ngi mynta ngi dawa na ka sorkar ba kan ïaleh kham kloi ban pynbiang noh ïa kine. Hooid, na ka liang ki paidbah bad sha katta ngi la ïai ap, ki la ïai ap ba lano kan biang noh kane ka subdivision. Hynrei haduh mynta ka long ba dang bun ba ki duna. Na ka por sha ka por, na ka liang jong ngi ka seng ngi la pynsngew, ngi la dawa na ka sorkar ba kan ïaleh ban pynbiang noh ïa kine baroh, khnang ba ka dong bad ka thaiñ jong ka Mawshynrut baroh kawei kan suk ha kaba ïadei bad ki jingdonkam jong ki paidbah. Bad kawei ruh, kumba ngi i dang ha kine ki snem ba la dep, ka long ba na ka liang ka sorkar ka la wan ban plie ïa ka C&RD Block Shahlang. Te mynta la shi snem duna, la jan dap shi snem, ka long ba kane ngi i ba ka dang sahkut kumne bad ka dang sahkut hajuh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi wan ban dawa, ka long ba kan pynbiang noh bad kan pynkloi noh ïa kane ka C&RD Block hapoh Shahlang. Namar katkum ka jinglap ka jong ngi ka long ba hapoh Shahlang ka mut ba ki shu plie tang ïa ka aïu, hynrei haduh mynta wat u BDO ruh um pat don shathie, ka office ruh kam pat don shathie. Hynrei haba ngi peit ha kine ki taïew bad ki bnai kiba la dep, ka long ba ngi ïohi ba ki la inaugurate ïa ki post haduh san tylli. Hynrei lada ngi wad, bad ngi wad, haba ngi wad ïa ka office, ka long ba haduh mynta kam pat don, u BDO ruh um pat don. Te ka shem jynjar ïa ki dong ka thaiñ shathie, lada ka long kumne, te na ka liang jong ngi ngi dawa ïa ka sorkar bad ha kajuh ka por ïa u MLA, ka long ba u shim khia halor kane ka C&RD Block hapoh Shahlang, khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah jong ka thaiñ Shahlang. Namar ngi tip ba u local MLA jong ngi ka long ba u don mynta ha kane ka sorkar MDA 1, te ngi dawa ïa u ba ma u ruh un shim khia ïa kane ka C&RD Block hapoh Shahlang, khnang ba kan treikam noh. Bad